Kat ban gandam, ban mani, ban yaro, ban penkrau, ya kekerteng ke jong trai. Bat kat ban gidang worship, ya kekerteng ke jong u. Ipli ya ke dok not, ipli ya ke mensim, ya ke ban ailun, ya ke jong ke jing em. Bat haban yo, ban ya syong lang kum ni, hai ke ban mani, ban penkrau, ban pendon buram ya kekerteng ke jong utrai. Kanongot na preng jongi, ni ai lut sisya, ban ni the lut sisya, yala ka jong ka do non, ban yala ka jong ka jing em. Kadon ka way ka long kami, kabala pra posnem ka karta jong ka. Kat bang idang don ha ka yeng ka jong ka ban ruai, ye ka jing ruai karas, ban ruai ye ka jing ruai syam mensim, ki jing ruai gospel ye ka ban yaro ban pendon buram, ye ka kerteng ka jong utrai. Bat onda habang ilasyong hangta ban ruai, ban penkrau, ban mani, ya kekerteng ka jong Jisu. Kong ya nga ba beras. Ladang amyo ya ka yeng beneng. Ladang amyo ya ka beneng. Kalong le noe ya nga. Krau posnem. Ngalayay. Nadu badang kai me. Ngalalong Kristan. Bat hadu bangaladap. Krau posnem ka karta. Ladang amyo ya ka yeng beneng. Ladang adu ya ka beneng. Kalong le noe ya nga. Ladang ya naruai ya kisur babang. Naruai kisur batiang. Tehen reng ngek na pereng jongi. Ka jingtmu ka jongi baro iway pa iway. Kentup yo ba bro subayeng hagani ka po. Kalong ba onda habang ilalay no nekani ka pertay. Hakaway kasi. Ngini siyam yo nong panim. Uba ujongi. Ubalong Jisu Kris. Ay mo yo try kabawdang siya yang nga. Ban kabawdang siya yang i. Kabangidang yo ban syekri, ban penkrau, ban mani. Ya kekerteng ka jong utray. Don kiway pat lese ki kuwa ya kabanwan siya ka jingeseng. Don kiway pat kim kuwa syuk banwan siya ka jingeseng. Don kiway kabakim kuwa syuk ban yo snow ya kekerteng ka jong Jisu. Don kiway pat kabakim pat hun. Bakim dunia habayo snow ya kekerteng ka jong Jisu. Don rode kiway kibala pelut le no ya la ka jong ka po. Apa deng ka jing snow ba jong ka ni ka pertai. Bab don rode kibadari kendong bata sista bata nyoko. Ya ka por ka bakodo ya ka banai syautra Jisu. Ai kublay ne ka benta jong pi baro ki prab ngai. Kilong kami, kilong pa, ki hep, ki burin. Bat kerpang ne ke benta jong pi ki samla, kentay bat shenrang. Kublay shibone, ia ke dikapor ka bakodo. Kaba pilaji, ia ka bansyong, hai ka kejat ka jong utray. Kublay shibone, ia ke dikapor ka bakodo. Kaba pilaji, ia ka bandon, hai ka yin ka jong utray. Hai ka jaka, kaba pinjit, bandon syikiway pat ki jaka. Bandon syikiway pat ki benta. Jong ke senong ke tau, ki bahayeng ke basam lani ke jaka, ya ki bangim day bandon hai ka ni kasi. Kublay shibon, ya ke bapi i shisha ya utray. Kublay shibon, ya ke bapi don shisha ya ke taka mensing, ya ke ban te lon, bat ya ke ban IT la ka jong ke jing em. Ai kublay ru na ke benta ki syekri ki jong utray. Nado i pas pos ngam, ilalong ukpa, hai ka jing yetrei ka kam ka jong utray. Baya long ukpa ha ka banyo banya petin lenti. Banya kedau lenti. Banya lam lenti na ka benta. Jonga usyekri ubarit Ai kublay na ka benta kini ki syekri ki jong utray. Pastor dekan. Nanta evangelist.
asim nanta evangelist thaba kabalio banyadon rekat agri gopor barengkar rude barki shekri ke jongotrai ai kublai ru na kebentai wai rangba balio banyawar rekat bangi nante na po saumer siteng banyadon rekat agri gopor kublai shibone ye gopor kabakodor ke jongpi oi ngelami na kejaka kabala kham jangai sisa nadu kejaka kebangi mi hangni kadon kumba sispa laipo tam kilometer ai ngelaya daki kali lada kamdei hakani ke jing shekri lesi lada kamdei kabang yuan ye kaban shekri yautrai keladei kapor lane keladei kabang ye kabangan yo dau namar bang yuan na kejaka kabajingai kumba sispa laipo kilometer tam ai nini na kata ke sinong banpoi hakani ke sinong hangni apo so ringkam dai namar bau blai ui ne kabanta jonga dai namar bau blai ui ne kabanta jongi hapdeng jong ke dikisni kabangi em ha ke dikisni ke bamenta kumbangi la yo ban ruai inong yalami ke jing seng ila ai ke jing ruai ka ba aspa kha sau ka por menta kadang pet stand ka por menta kadang pet stand ngi hap ban ya be ngi hap ban ya mare ban ngi hap ban pandam kat bau trai jisu udang sya yangi kat bau trai jisu udang sya ha kabangin yo ban mani ban pen krau ban pen don buram ya ke kerteng ka jong trai ke jing ruai ka bangi juruai ne ke jing ruai syam mensi ke jing ruai ka bakandai po ke keras ka boong me perkatrai yang me perkatrai yang nganting leipan me don rengkan me perkatrai yang kan nongot na preng jongi ngis ngotku bau trai perkat na kabenta jongi kan nongot na preng jongi ngis ngotku bau trai u ie shisha na kabenta jonga u ie shisha na kabenta jongi utrai udang perkat na kabenta jongi lang utrai udang ie na kabenta jongi yin yo ban ya pai she gaktien ka jong blai naka siti shaki hebru kasiti shaki hebru kalanong kabalai kedekat kabasipo bat kabakat a kasiti shaki hebru kalanong kabalai kedekat kabasipo bat kabakat ar ki kentin ki boong kome Ladon na prenjo pi ki badon ke Bible ngin yo ban pek ladam don ki lese ba phimra e ke Bible snoba ka ba phin yo ban snap ke ei bagaktin ka joblay ka tho bat ke ei bagaktin ka joblay ka kran na ke benta jongi ha ke ke jan net ka ba menta na ba kumta ngalas ngau si san ye ke ni ka pateng ben reu bat ngala ong halakasni ki bakla halaka donot Henry ki kim syam la itu ya kalenti jonga kedekat kabakan an to sumar ko para bangeng yo bakuno rekumno kandon hano napi ka donot basniu ka jing bomneng ha kaban pai dino na oblay baem kata kadagaktien ka joblay kabang akwa banwanra hagani ka janmin hapdeng jong phikum ka jingeseng sarker samla jong ka shalong mingi sarker kublay shibon pilakan mau ya ka kerteng ka jonga pilakan mau ya ngau syakri berit uba ngamlong lesi habang yang hakmat jong phi wat nampeng syanga harai snap ya ka ktien ka joblay kay bakaktin ka joblay kadon na kabanta jongi hagani ka janmin nado usmen arhajar nyo hadin bangla ino no ya ka kenya ka kriam hadin bangla bread no ya kita kiklong kiskau hadin bangla bread no ya kading action kata kading shot kading ken kata kading shot peleng ngala bread no ya kita kading kenya kading kriam baro ngelabot yau Jisu
Onda habang ngelabot yaw ni Jisu uba iit jonga ubang iit hadu kata. Hapedeng jong kata kajing yat lanti ya kaban bot yaw trai. Kadon kajing kiang bat kadon kajing ketang. Kadon kajing kemen bat kadon kajing snowsi. Kadon gapor habang ami na yin. Kadon gapor balik siya kajing eseng ban ong yaro yaw trai. Bat kadon gapor pat hakabang mi na yin ban ong trai. Balay hadukat ni. Teng kadon gapor ban ong trai. Balay me ino. Trai balay na mi osngaw siyo. Ya kajing duhay kajonga. Teng kadon gapor ban ong trai nga aingo iya me. Bame syashkor. Ya kajing duhay kajonga. Mejubak ya kajing duhay kajonga. Ngayon doon na pedang jong hiro kabang iyahat na kinikijo kilenti. Doon na pedang jong pi kabakibon kiday sa tang kidak jingkeli. Himyo ya ka ansa. Ane himyo ya ka jubab. Tang ki question mark. Kabapyo i ha ka jing im ka jong pi. Nang ta bapipai siya kari. Pipai siya ka imlang ka salang pipai. Haka yin ka sem ka jong pi kibabon ba kidak jingkeli. Kibahe pa kaba omdon mano bala ban pentra yau tau dak jingkeli ini omdon mano bala ban yarap ya kaba wenno yau tau dak jingkeli kaba pikeli haka jing im ga jongpi pikeli haka jing im ga jongpi leseng yo iyo ne dak jingkeli o belakang lenti na kabanta ka jing ya lenti ka jongi kum kisamla ka jongpi kum kisamla Piyong ibaw ni udak jingkeli omdon lenti syuk ulakang lut. Man ke jingkang. Man ke jingkang. Pilayo ibaw ni udak jingkeli ulakang. Ban nakwa ban ong hagani ke janmit ka bamenta. Ladang iday siya kikon kiba ihit yaw try. Ladang iday siya kikon kiba ihit siya yaw Jisu. Kibangi ay tilot siya met bat mensin. Kadon kaway ka jingkang. Kaban pli. Yang ihakani ka janmit. Baduta udak jingkeli. Umla ban kang yepi. Hakakerteng ka jong Jisu. Habang iyay. Nakata ka lenti. Omdon udak jingkeli. Ubala ban kang. Kaktiin ka jong ublay. Nalayo ban puli hagani gapor kabalapen kan mau ko kabaong na ba kumta ngasngaw si isat ya kani kapateng benriu nalasngaw si isat kidon kiba i kibaton ki jong trai manswa ki i man syakri yo trai manswa ki i ya kabanwan sya ka jinga seng lang ki i ya kaban ya be sya ka jinga seng Henry menta kidon sya kaway pat kalenti Henry menta kidon siya kaway pat kajaka kim kuasyo hakapor kaba menswa kaba ngampat kala Kristan ngampat pediang yaw Jisu haba kini ki Kristan ki alap sa panggani ka kerteng ka jong Jisu ngam jukwa ban snap ya kata ka jingalap ka jongki ngam jukwa ban yosno ya kata ka jingalap ka jongki Namar bangayo iba kita ki Kristan ki bayalap ya ka kerteng ka jong Jisu ki klem em kakum ka jingalap kabakia to syangi ki klem em kakum kata ka jingya to lane kakum kata ka jingalap kadon gapor kaba ngadap ban kala kabumot ngalapan map no try hadin bangala kala kabumot hinga bo da ka kentin kabakam ma Ngabu ke kentin ke bakam Bang ong ifi ngelak ban kela ke bomot. Onda baki Kristan kiwan syeng. Onda bai mei i ai shalani ai jing bam ki. Ngakren insult na ke banta kini ki breu. Kini ki Kristan. Ngong haswa ba pin bam ye kini ke jing bam. Ai ksuit nok ma ki Kristan. Hi ka kentin ka bangapan ka madin banglapadiang yo Jisu ngong try maaf ya nga. Aku tu gapor ngampat ye me ko Jisu ngatang isi palat ye me.
tagadau nga keren tang ban like na kasentur ban penrem ban kondem yakini ki Kristan. Balay bagaktin ka joblay ko ang nambang alas no si sat. Ngalas no si sat yakini kapateng benriu. Ngalas no si sat namar bakini ki kon ki jong ublay. Kiba ki pendon kam ya kekerteng ka jong ujisu. Kiba mi na kasentur ka jong ki ban khot ya kekerteng ka jong ujisu. Kat baka do ka jong ki pan kam pediang ya ujisu. Kapediang tang kasentur kat baka ni ka do ka jingay no ujisu. Onda ba ujisu upek ya kini ki breu ya ka mauladat ban tau kerpang. Onda ba upek ya kini ki kon benriu ya ka mauladat ban bo kerpang ban kerku kerpang. Uyo i bakini ki kon benriu bakini ki jingtau ya ka ba mau la tau kilas dang ya ka ban pen snosi ya u kilas dang ban light no na kamon ka jong u kilas dang ya ka ban kelet no ya ka kerteng ka jong u dai hangta baka ktien ka jong blay ka bang la pulih ha ka di kapon na mar ba blay ang bang las no si sat ya ka ni ka pateng benriu nglas no si sat haba ong snow si sat ngiju pendon kam ya ka ni ka kentin mo teng ban ong bang snow si laning snow benyau kadon ro ka por baong bangis snow si sat ni snow tu bah baong kajin snow si sat kadai nadu ka telong jong ka do nadu ka telong jong ka do kami kata kajin snow si dan don niway long kami ngidang syuan mani kendo dan syen namar bakata kajing snow si sat kajong i ha kajing im kajong i isno balakut kalan om don lat syuk na kabanta jong i haka bakat do ilarai ban syimno ila kajong gajing im ila don way kon shenrang o badang laisnem karta haka way kamiet yong bang la kelet no yo tau kon ngam yo isu ya kadur ka jong tau kon ngala kelet no ya imei ya kadur ka jong imei ya kadur jong kibahayeng basambat ngala kelet no ya kata ka jing ka jong ujisu ilas dang ban yo satang yo tau telai o badon hakmat jongka kas dang ban yo satang yo tau telai uba apa ka ong bahaka ni kamit daitang uni utelai uba la ban pendono ya kata ka jing snow si sat kabadon haka donot ka jonga onda bakla persyang bantare yau tau telai ban pasi no ia ladi kawan kesur ya kaban keren na kabentakan ni kalong kami kawan kesur sa sisi empat hapedeng jong kata kajing snow si sa laga pi ai ya ka do ka jopi laga pi ai ya ka jing em ka jopi na ubalong unong tang ubalong ujisu ngan ai bor bat ngan yarap na kabenta jong pi bahakum kata kapor onda habakayo snow ya kata ka kentin jong ka jing pentren onda habakayo snow ya kata ka kentin ka badon mano bakren kala persyang ban ino no ya tau telai kala persyang ban pai pat xiao jisu ban kan mau ya ka jing ka jong jisu bat onda habakala kan mau ya ka jing ka jong jisu kayo yo ne kon jong ka ubadang laisnam usyong snow si namar bau yo baka kami kamut le ya kata kam namar ka jing snow si sat kabadon haka donot ka jing snow si sat kabadon haka jing im dei hanta kini ki kon ki joblay ki ba menmar ki ba menway ki ba sedang ya kaban bot ya kani ka lenti ka jong utrai ki persyang ya kaban wat no na kaway pat ka lenti ki persyang ya kaban pai no siya kaway ka lenti namar baka jing snow si kabala taplut lani kabala tap hadu slip nyomat om don mano bala banyarap na kabanta jongki kabanta kabaningkong kabangakwa banwan lam hakani kajanit kabamenta kajin bom riublay
hakisngi kibakado wilayah lap wilayah keren ngidang pen kan mau bat ngidang yai pen kan mau naduk ba ujisu anda bawa sedang ban yalap anda bawa jisu lah sedang ya kaban yalap ong to kelak kabon namar bakahima ka joblay kalah hajat bat haduk mentang ngidang yalap ngidang yai yalap ya kani kahima ka jong blay bat ngidang yai yalap lo de ya kani ka jingwan asin ka jong utrang jisu kat bangidang yalap kat bangidang yalam niyo itan ban bakini kibril kisdang ban sentoy no kini kibril kisdang ban paidin no kibabon ba ki kristan kibalakot yaladi bakidai kibangnek hau jisu kilasdang ya kaban paidin no bat kilasdang ban leno ya kata kajinglong kabaken jaman sim bat kilasdang ban dono ya kata kajing bom rublay haka dono bat haka sim gajongki kisno baka mentosyo kisno baka mentosyo samla ya jonga hautra jisu you don't come ya pi ki kon samla kan thai bat semrang you don't come ya ki samla hakini kisni ki bamenta ki samla ki baru blai om ki samla ki bom rublai you don't come ya ki samla ki baru blai yo i kat ni ka jingpang jong kari bat kajat dan riu yo i kat kani ka jing o ka jing lanyar jong ka jing ka sam jong ki kini ki pa hi menta ka sini mo ki brio ki kan mau setelah ka percaya la ni hakani kari ka jongi ni kan mau ya kata ka sini kerpang ka jongi mai la ni kata ka modest di ngibu haki status ki jongi haki mobile phone ki jongi ngibu bat email jongi ngibu haki status ke jongi hatu haka dok note ke jong pi haka status jong ka dok note ke jong pi pan haka dok note jong ke status haka dok note ke jong i pan ngi don em ya ka jing iye ya ime ngi don em ya ka jing iye ya ime bat kalong kunjuru habang isyakri yau niu blay yau niu jisu ba panemay na kabanta jonga o ba panemay na kabanta jongi kabakambon kalong bangla kendo thala yu ira kenyo tang uway na kiba ni pendon kam habang ni don kam ira kenyo tang uway o bang ni pendon kam habang ni don kam yin kwa mo ni undon hasenda jongpi yin kwa mo ni undon hasenda jongi lagaw jisu undon hasenda jongi mono bodon hasenda jongi mono bodon kabenta kabaar kat ba kidang yahat kisi kabangi ong bangi degi kon ki jong oblay kadon ru kata kajing bom ichu yakiway kamat kabaar hakisngi ki bakat ru kanwan ru de kata kajing bom ichu yakiway kumabak ban ong banglapan kan mau na kabenta hakajing yadai bat imay pa haka jing yadai bat imay kat nongot na pedeng jongi ki kon ban ong may kublay shibon may kublay shibon pila besar pila pejak yang may kublay shibon pila penhe pila pensan yang may kublay shibon pila ai ka babhatam na kabenta jonga pila ai ka jing ihet na kabenta jonga ngani thu ipi hadu manta ngadang doni may onda habang apoy yeng ngalat yeng ngawat ningkong ye may nawat ningkong ye may onda habang ay kendo imay nga kublay nga keduk nga do ye na snow thu hadu katno ka jing kodor ba ka jing iye ka jong imay na kabanta jonga bat katno tam lay ka jing iye ka jong jisu ka bau iye na kabanta jongi en reyi pan im ai shu te ye kata ka jing iye ka baningkong Pio ki news ki bami naduk nang ni nak daw ba i yaw sam la le shaduk chapo delhi rum salia on la poi hang thi sha le ben sha shu rum salia ye kata ka jing ye aduk ba kapan matla kapan kelet lut
Kapan kelat dot ya ki bahayeng basam yau blay. Aduh kapan kelat yau niu Jisu. O balong o tenrai. O balong o tolong jong ka jing ie ni kelat no ni bono ya ka jing ie ka jong o sarut. Samla bi ya jong ha Jisu. Kanongot pi ai ya ka jing ie ka baning kong shau Jisu. Kanongot ni ai ya ka jing ie ka baning kong shau Jisu. Hano pi ai ya ka jing ie ka baning kong. Hano pi ai ya ka jing ie ka baning kong. Namar ka ktien ka jong blay kong to sumar ko parab ngek. Yo ba kumno kan don hano re hano. Na pi ka donot ka basniu ka jing bom ngek. Ka don ka donot ka basniu ka bangim kwa syu ban ai shau Jisu. Ka don ka donot ka basniu ngim kwa syu ya ka ban ai ban telot shau Jisu. Masih thodi reng yok ban duai ya ka wei ka samla. Boman ulawan bante ya ka bala duai la ya sai haga kata inga jong Jisu. Habakat do la keli la ong nang no mewan. Wang awan na klau. Ong balay me pensitom ya ka. Wang namar bang itenat ya ka. Tengok balay me itenat ya ka. Balay me itenat ya ka. Wang namar bakan ni kapen snobha yanga. Ya kikam kibaka kale. Kadok not kabosniu kapen itenat yau syaitan. Kadok not kababha kapen itenat yau Jisu. Kadonot kababha kapen skun ya ka jing ie ka jong Jisu. Kadonot kabasniu kapen skun ya ka jing ie ka jong syaitan. Ado bau kwa ban kamtrai ya kadonot ka jong no re jong no. Kani kamet ka jong i kalong ka temple ka jong mensim bukhoy. Namar ba kadon kadonot kabasniu mensim bukhoy jong blay ukan riano. Ukan riano. Kabenta kabalay bat kabakado. Kaktien ka jong blay ko ang to sumar ko parabangin. Yo ba kumno kan don hano na pi ka donot kabasniu ka jing bom ngay. Ha kaban pai din no na oblay ba im. Ban pai din no na oblay ba im. Kum kan nuksa kidon katu kani kinong bot kabakilakular ban bot si siya yaw tra Jisu. Nakali yaki ong ato pilakot jingmot ban bot yaw Jisu laja kat baja. Onda habakiladapan ban kalabo mot ong ato pilakot jingmot ban bot yaw Jisu laja kat baja ba pinampai din siyo. Ki ong haoy. Nikali yung ato pilakloy ban bot yung Jisu pedeng gajing pedeng gajing ele pedeng gajing pang gajing stom pikloy ban bot yung Jisu ki ong haoy. Henry kata kajuban lak lani kata kakentin kabakiklay on habawan kini kijing ikloy ban len no kabenta kabalay bat kamat kabalay kajing len no yaw Jisu. Kajing len no ya u Jisu. Ko ki parab nga di jong ahot ra Jisu. Hakikam ki bangi itre. Hakajing ya lenti ka bangi ya. Hakajing im ka bangi im man lakasi. Hatong ilalen ne em yaw Jisu. Yo lese hakakam ka bangi tre man lakasi nong om lele namar bangi hap ban thok kat badang im hakapertay ngimla ban like na kenika thok imla ban like na kasyukor ngihap ban thok ngihap ban thok on the lapoy hakasni bangin let siya kajing yaseng na kani kaju kasentur kami bangi thok ban syukor ban tim ban tala ban na kani kaju kasentur kami bangin aingo yaw Jisu. Ngilen
Yau Jisu haka jingat lenti ka jongi ngilen yau Jisu haka kam ka bangi ngidot ngilen yau Jisu haka ta ka jing syakri ka bangi syakri yau ni pai dia no ni pai dia no ni kloi ban pai dia ni kloi ban pai dia habang ye kendo ye ka jing tang khen diat tok ni kloi ban pai dia no ka jing pai dia ka ba syar kai ba ka ni kesni ke ba menta nget ki ba bon na pedeng jongi ni don la ke jong ki mobile phone haki pela ke jongi bak ka bakam isir kai ka long bak ka por ka bakam bon ni ai tang sa ka mobile phone ngim don por su ban ai show Jisu ngim don por su ban pek na ka tien ka job le ngim don por su ban puli ka tien ka job le ngim don por su ban song haki kijat ka jong trai haka jing duai ngim don por su kapor ka jongi haka sisi katlo kanta ni ai haka mobile phone ka jongi oh you don't come you ka mobile phone you don't come ban pek ten roi katlo kanta pat ni ai katlo kanta ni pelut por haka ni ka mobile phone ka jongi katlo kanta ti pelut por haka ban song hati kijat ka jong trai Jisu katlo kanta ti pelut por haka ban pulih ka tien ka jong ble let's say haki WhatsApp ki jong pi let's say haki Facebook let's say ki Instagram ki bon ba kita ki apps ki don ngila ban pe ya kawai pa kawai ka page lalu ngila ban pe ya kawai pa kawai ka status ya ka Bible khila ne ban pe kanoteli ki gospel kanoteli ki sithi ngila ban pe ya ka sisi kumbang ipek ya ki mobile phone ke jong kajing pai dia kapasir kai kalong ba ni leno ya kata kajing sisa ni leno im kwa su ban keren ru de ya kata kajing sisa om dei tan ha ka mobile phone re ha pedeng jong kajing yat lanti kajong ni kong ki khon ke jong ble ni kloi ban leno ya kajing sisa ko ki prasam la ki ba jong a hotra Jisu hangno pidon manta hangno pidon hangno pien kai ka jing dei ka jong i baru Jisu hangno ngila poi haka jing dei ka jong i bau Jisu try mi ban kerku haka ni ka jan miet ka bamanta la don na pedeng jong pi le se pila pai dien no don na pedeng jong pi pila nyo ben ye mei pa don na pedeng jong pi pila nyo ben ye ka ni ka kerteng ka jong Jisu haki singi po ya lese dana pedeng jong pi pila em ka jing em ka bom yadei kat kom ka mon ka jong utrai samla Jisu dan kami pi hakani ka janbet Jisu dan kami pi hakani ka janbet ka bamanta bangi ruai kani ka jing ruai keras na ini jing ruai ka ba kini ki kila yo ban pen kre ni ruai kani ka jing ruai ngan ya ro ya me kani ka bangi dang sudap ban ruai Jisu kwa ya ka donot ka jong pi bahkan long ka donot ka bakemen bapinai show trai onde bapinwan hang ni da ka donot jong ka jing snosi onde bapiwan hang ni ba Jisu ulong o bapi pendan kam yo utang ha ka por ka ba pidon kam dan re bapiwan hang ni dei mo o ba kodor ha ka jing em ka jongi dei mo o ba kodor om don bangila ban nujor badu ye ka jing e ka jong o Dagani ko por nga sobaban khot ye kini kinong yalam jing ruai kini yalam ye kini ke jing ruai tang sisien lada don mono ko kisam la don na preng jong pi ko mo ong mane pio i tang yo dak jing geli pio i tang yo dak jing geli pio i satang ye ke jing do pio i satang ye ke jing pio i satang ye ke jing do jing kerman hakani ke jan miet ka bamanta lada pi ai sisai la ka jong ka do non pi no ye kata ka do non ka basniu pi pli ban ai shall try kadai gani ka janmit ka bo try unya rap na ka banta jong pi tong karpat ye gani ki samla subha ban yalam ye gani ka jing roi kharas ngin roi ka di tang sisen la don ngobha wan no ki don gani ki shakri ki jong try ni yo ban ya duai na ka banta jong pi ha gani ko por ka bamanta yen no nai pe ye no
oh lada hadon na pedeng jongi ke bangi kuasa bahkan di kejan miet ban IT la ke jong ke jing yang no try ni ban kerku hallelujah hallelujah samla kan thai samla senrang kilong kini kilong pa Jisu ia ifi Jisu ia ifi Jisu ia ifi hakan ni kejan miet ke bamata ukwa bapin ai no ila ke jong kan do no ukwa bapin ai no ila ke jong ke jing ada don na pedeng jong Snobha. Hallelujah. Jisu kuah yang ini hakan kejan. Kanongon banong try ngadon hang ni. Try ngadon hang ni. Try. Ya kuah ban ay kadon lo. Hallelujah Jisu. Jisu don kami pi hakan kejan ni. Samlah. Jisu kuah ifi kuah ya kadon lo ke jongki hakan kejan ni. Hallelujah, masih pokok. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Lada don na perenjumi. Akan ika jangi. Try kuah ika dono ke jongki. Try kuah ika dono ke jongki. Try wihit palat yang ini. Hijiet ia kan ika bentang. Hijiet ia kan ika por ke bokodo. Atau hijiet yang yo Jisu. Hijiet yang yo Jisu kan ika jangi. Hijiet yang yo Jisu. Hallelujah. Hijiet yang yo Jisu. Uye sishaya. Hallelujah. Oh Jesus. Sa hisin ngin wai kini keras, satang hisin ngin wai. Tangka keras, tangka keras. Rai yoban kerku, tungi yoban ya dua ilang hakan iko po. Iyai go bau trai ula jiet ya pi ula jiet yang ah. Iyai go yo trai ke bau lapan em ne ke bentang jongi. Apa deng jong kan ika jing ya lente program. Kabangim tip lano kan sakut no ke jing ya ke jongi ne kan ika pertai. Tongin pen kre, ngin pen kre, ngin pen bank. Bangin ai ya kebab hatam yin duai bo trai un bas kem yi apa deng jong ke jingat lenti kum ki samla ba ye jong au trai Jisu wat nam bakala lenti no ai ya kebab hatam show Jisu tong ini duai lang
Try ngai ngo yeme ko kan ran. Hagani ka janir ka bamenta. Ngai ngo yeme try ka bamelayo ban terku na ka banta jongi. Ngai ngo yeme try malajit ko try na ka banta jonga. Malajit yangi kon samla kan thai bat shin rang ban don hagani ka jaka. Me iye try na ka banta jongi. Me iye na ka banta jongi. Ya rapat ai bor kan ko try. Apa tengjong ka jing ya lanti. Para petengjong ka jing syakri yeme. Try kin ai ya ka babhatam ko Jesu. Kin ai ya ka babhatam. Kin ai ya ka babhatam. Hallelujah. Try wan namino. Pensyat bor yaki. Ai bor yaki. Apa tengjong ka jing yamare. Apa tengjong ka jing yale. Try kin nambah kalano. How ni ulan. Obaday. Ulan obakan jaman sih. Hagi kerteng ke jong Jesu ngaduai. Amen. Try nyo ban kerku. Na ke benta ke borom ke jong u. Amen.